Sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki nongpeit kiba ïeit ki jong ngi iwei pa iwei ha kane ka home session. Hooid, ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ïoh ban ïoh phla ïa ka ktien ka jong U Trai lyngba ki jingleh ki jong U Blei ha ka jingim jong ngi hi babun. Te sa shisien ka por mynta ngi don ban wallam sha phi ïa kane kawei pat ka jingïakren ïa kaba U Trai u la leh ha ka jingim ka jong ki. Shisha ngi ainguh ïa U Blei ïa ki jingleh phylla ki jong U Blei ha phi hi baroh. Ba nga ngeit skhem ruh ma phi dang ïa sngap mynta lane phi ju ïa sngap ïa kane ka khubor, kam dei kaba shu jia ryngkat phi peit lane phi ïohsngew. Ba nga ngeit skhem phi sngap man la ka por, bad ha phi sngap, phi sngap, phi sngap, ka don beit kaei kaei kaba ktik, kaba ktah, kaba pynkynduh, bad khamtam eh kaba pynsngewskuin ruh kumjuh ïa ka dohnud ka jong phi. Namar haba ngi shong mo bad babun ki briew ngi lap beit tang ïa kaba bha suda. Da pyrkhat sngewsniew bha. Hynrei ynda ngi la ïohsngew, ïohsngew, ynda ngi la ïakren, ïakren pat, ngi sngew adi, ainguh ïa U Blei lyngba kato ka jingjia. Te kumta ha kane ka por mynta ruh ngi don ban ïakren ïa kata hi. Te ngi don biang ha kane ka por mynta ha kane ka home session. Sa kawei pat ka episode ngi ïoh ban wallam sha phi ha kane ka por mynta ïa kine ki shikurim ïa kaba kumno ki la ïaid ha kata ka lynti ka jong ki naduh ba sdang ba haduh ka, mo, ka bynta ba kin ïoh ban ïashim ïa kata ka bynta ban long kum ki kmie ki kpa. Te shisha ngi sngewkmen namar jong ki. Bad haba ngi ïohsngew ïa ka jingphla ka jong ki, ngi ong ïa ki balei ba phim ai noh mo ïa ka home session, namar ba ngi sngew ba kata ka jingïaid lynti jong phi ka biang eh ban ïalap sha ki briew, ba haba ki briew kin ïohsngew kan long ka jingkyrkhu. Te ainguh ïa U Trai ba ki ruh ki ïa mynjur ïa kata. Te ngi ïoh ban ïa poi mynta ka sngi ban ïa shong ha kane ka jaka, ngi ïoh ban wallam sha phi ha kane ka por. Te ïa shah bad ngi shipor mo, ïa sngap bad wat nym wan thait. Hynrei to ngin sngap ïa kaei ba U Trai u la leh ha ka jingim jong ki. Te ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paidbah bad ki paidlang ki jong U Trai, kiba ïeit jong U Trai ha kane ka por mynta, ïa kine ki arngut ki shikurim, ïa, mo, kiba ïeit jong U Trai. Ngi pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka por sha kane ka studio. Ïaroh ïa U Trai mo, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Te hooid, ngin ïa ban ïa sngap ïa kaei ba U Trai u la leh ha ka jingim jong ki naduh ka sngi kaba sdang, mo, naduh ba kumno la saiñdur ïa ka jingim jong ki haduh kumne kaba ki long mynta. Te ngan sdang shuwa na phi mo, phi lah ban ïathuh ïa ka kyrteng ka jong phi, ïa ka jaka sah bad ïa kaei kaei phi la ïaid lyngba ka jingim mynta. Khublei shibun Pastor. Hooid. Ïa ka jingkhot jong phi mo ïa ngi arngut. Nyngkong nga ainguh eh sha U Trai Jisu ba nga don ha kane ka jaka ba dei ka jingïeit ka jong u. Te ka kyrteng ka jong nga ka dei Bankiew Nonglait. Hooid. Te nga shong nga sah, mynshuwa te nga shong nga sah ha Umphyrnai. Okay. Mynta te ha Mawtawar. Okay. Ïaroh ïa U Trai. Nyngkong eh nga ainguh ïa U Trai. Hooid. Ba la pynlah ïa nga ba ngan don ha kane ka jaka. Nga ainguh shisha ko Trai, ïa U Trai Jisu ba u ïalam ïa nga ban don ha kane ka jaka. Ha ka jaka kaba dei. Te u la sei ïa nga na ka jinglong barim, u la sei ïa nga na ka jinglong pyrthei. Bad u la buh ïa nga ba ngan don ha kane ka jaka ban shakri ïa u ha ka rukom kaba dei. Ka kyrteng jong nga ka dei Wanda Shisha Kharir. Nga shong nga sah ha Mawlai Mawtawar. Hooid. Mut phi la kha beit shatei phi da? Hooid, la kha beit shatei sha Mawtawar. I Bankiew pat i phi kha sha i mynshuwa, la kha beit sha, phi shong phi sah beit sha Umphyrnai ne phi la kha shuwa sha i, sha i na? Por ba kha tang ngi dei na Jatsamthiah sha Waindo. Oh, yes, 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 oh. Nangto pat sa poi sha Laitkor. Mut i phi la kha sha Jatsamthiah? Ha, sha Jatsamthiah. Oh, phi khynnah shatei sha Jatsamthiah kan? Long jinglong khynnah jong phi? Jinglong khynnah te da kha ka dei sha Laitkor hi. Oh, mut shu kha sha Jatsamthiah? Ha. Hynrei mut nangto phi ïa shna ïing shapoh Laitkor. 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 Kumno ka jinglong khynnah jong phi? Phi long kumno, long la kha ïa phi ïing Khristan ne ka long kumno ka jinglong Khristan jong phi mynshuwa khynnah, long kumno? Ka longïing jong ngi te ban ong ba ma nga te ngam dei na ïing Khristan. Oh, okay. Ngi dei beit na Khasi. Namar ba i mei ruh Khasi de mo. Niam tynrai hap. Niam tynrai ha. Oh, oh, oh. Niam tynrai. Oh. Namar i mei ruh Khasi te ma nga ruh Khasi. Ban ong ha ka por ba nga la long Khristan ruh ka dei ba nga shitom. Okay. Shitom lada nga bakla ha u snem 2013. Te nga la don hi sa 11 snem hi. Te nga long Khristan. Namar tang ba ka nam. Ka dei, ka dei. Tang ka nam. Wat la katta ruh Da la long Khristan ngam pat sngewthuh pat kan ïa U Trai. Shu long Khristan tang ban long no ban lait no no. Dujok te. Okay. Namar mut phi dujok phi sngewthuh, namar sha khynnah ne, naduh ka por phi pat long Khristan phi la sngewthuh shaphang dujok pat ne. Ba nang shaphang ka dujok tang la sngewthuh. Namar ba mynshuwa, namar ba nga shu phohsniew beit te shaphang ka dujok kan long dang khynnah pat ngam pat sngewthuh kan ïa kata. Te ai nguh sha U Blei pat mynta mo. Ban ong ha ka khyndiat mo nga kynmaw ba katba nga dang la jan samla mo, ka rta sha ki khat. Nga kynmaw sa ba ha ki lada ka jingim nga ka wat la kata ba ka long nong mo ka nga ibang hate ïa ka pyrthei. Long nga kwah beit ba ngan poi noh, nga kynmaw mynshuwa namar ba nga kwah beit ba ngan poi noh ha ki 20 kan. Khnang ba ngan ïoh leh bang ba, leh ka bang man. Te wat la kata i, hato ka por ba i pa i dang im te, i pa te kham stet na ïoh leh ka bang man. Wat la kata ruh, namar na ki shipara te ba kham pher de duh nga. Namar long kumno sikret. Ïa, long nga die lut te kata. Ha ka kyrta ba nga la sdang ngop kata ba nga ïathuh kyrta ba 12 snem. Ani. Long ba phi ngop kumno, long paralok ne phi bylla ne phi ngop kumno? Nga ngop kata ym dei na paralok, long na paralok ka dei ka jingkwah la jong. Jingkwah la dei. Long i don lang bad kita kiba dih ka ïa ba ong na kumta. Don lang namar ha ka jingkhawai te. Style te ki ong nyngkong ba bun sien ki ong sdang shuwa da kane ba bun. Sdang shuwa da ki ong da rice beer. Rice. Nangta na rice, tu poi sa ka beer. Rice, poi sa ka beer. Poi sa ka beer ka sta. Te hangto ngam pat sngewthuh te ïa kata. Dang sngewbang beit te, ha ja 15 16 nga die beit te. Da la khlad i pa, i pa te la khlad da u snem 2009. Te la kham leh mon. Namar ïa ki hynmen ruh ba bun sien long ngam burom mo, ïa ki hynmen ïa hynmen ïa i mei ngam burom la. Namar hadien ba u lockdown, nga sngewthuh ka jingim ka la lyngkar bha. Ka la lyngkar bha ka jingim namar ka don kawei ka por ruh nga kynmaw ha u snem 2020. Ba ïa kata ngam pat ong ha ïing. Hynrei ki tip namar ba u drugs nga la bat ha kti. U drugs nga la bat ha kti. La don ha kti. Te long kam dei tang shisien ruh, a bun sien. U drugs nga la bat ha kti te i mei ym pat tip namar hangto ka por ngam sah da ha ïing. Te nga bun ba sah ha ïing namar ba nga thait te ba nga bun sien nga ïa shlur beit ïa ki hynmen. Nga sei lah ïa ki hynmen. Te namar wat la kata nga ainguh sha ïa U Blei ba ka ïing nga ka ki ïeit te, ki ïa duwai, ki ïa duwai beit na bynta jong nga. I Bah Hep, ïa Bah Hep lei nga da pyrkhat te ba bun sien long i dei lyngkwah te ba ki shipara ki ïa don ti sha U Trai te. Namar wat la kata nga na ki shipara nga shun bha long nga shun ha te ki hynmen. Namar kitu lai ngut Bah Hep, don Kupal, bad don Mai. Ki ïa long ïa ngi ki para ruh ki ïa. Long ki ai nuksa beit kaba bha kan. Nga ainguh sha ba ïoh hynmen kum kitu. Te long ki kwah te ba ïa nga ruh ba ngan ïaid ïa kata kan te ïa kan. Kaba bha hynrei nga bun sien nga sei lah ïa ki. Bun sien nga teng teng ïa Bah Hep nga Jingkhein snap kan long jingkhein snap la. Long phi leh kaba mon leh kan long ha ka jingkwah jong phi leh kumta. Ju ong kumta mo, ju ong, ka long kumta te long. Hap dam ite uwei na ïing ba kham tam. Hap ong na hap na ïing phi de phi kan. Lehse mo ba kham, lehse long i mei duwai, hynmen duwai, lehse brok duwai. Ning nga te. Nga kynmaw sien ba kynduh ïa phi, ba kynmaw ka dang sien ba kynduh ïa phi. Ki wan rung hi jong phi. Hato ka por phi dang samla. Te, ïa wan pynlong jingduwai. Jingkynduh ïa phi peit, phi ong peit tip ma to ka pong ïa tu ba hem. Pastor. Te khublei ba hem tu. Ong phi ong i mei jong phi, mei, ong i mei jong phi, ong pastor, pynoi la mini sa. Ni ba kham tam na ïing. Ta. Te kumta ba hadien jong kata ba hadien ban ïoh ban ïa duwai pat te. Ai u Trai pat kan long ba kata hi ma. Okay, ta ba shu wan da mynta ma. Wan da pat phi la kha ïa phi Khristan ni na? Oh, ïa nga te la kha ïing Khristan. Okay. Hynrei ngam sngewthuh sngewthaw pat kumno ban im kum Khristan mo. Oh. Te phi la shu long kata ka jinglong Khristan phi ni shu mut la shu long beit kumto kan shu leit seng. Oh, shu leit seng, nga smat hi Bible school ei. Bible class. Bible class, oh, tang hynrei ngam sngewthuh sngewthaw pat. Oh, oh. Te hooid nga tip shaphang Jisu. Hynrei ngam jylliew re ngam sngewthuh bha re kein ïa ka ktien jong U Blei pat. Okay. Ha ka jinglong khynnah jong nga te naduh mynshuwa dang rit nga kynmaw ha tu ka por ba nga dang dap 6, 7 snem haba nga peit ïa ka television. Nga shu i bha ïa kane ka butnet mo. 6, 7 snem? Hooid. Ade, mo la slem kata. Te nga tharai dei 6, 7 snem kumta hi nga. Ka rta jong phi 6, 7, ka rta jong phi 6, 7 snem? Por ba dang don 6 ne 7 snem. Oh, de. Te nga shu peit ngi smat bha ban peit ba mih kane ka butnet. Kit so te mi ïeit ruh la wan ïalam ïa ngi ban phah duwai ha pastor Bantei. Kumta? Oh, te nga la kwah ha tu ka por ban wan beit shane sha butnet. Hato naduh tu ka por U Blei u la khot te ïa nga ban wan shane. Hynrei kawei pat ka dei ka jingeh ba na ïing kim lah ruh te ban wan ban poi ïa nga shangne. Te nga shu peit beit tang na TV mo. Te nga shu peit beit tang kato nga itynnad kumto ba ki ïa rwai ki pule Bible kumto tang ba lada nga ong ha ïing ruh mano hi mo ban wan ïalam namar na ïing ruh kim pat da don ruh te ta ka jingthrang. Te kumta hi kein da hadien pat da la heh nga la klet noh kein. Ïa kata ngam sngewkwah shuh ruh pat ba ngam ïoh ruh tu ka rta kaba nga kwah ban wan shane sha butnet. Te nga shu wan tang shisien arsien phah duwai hi pastor te natu pat da la nga la heh. Ngam kwah shuh ruh nga la long, nga la klet noh te ïa kane ka jingkhot jong U Blei. Nga ngam kynmaw shuh ruh nga la klet noh nga la im beit kumba im ki para khynnah, kumba im enjoy kumto mo. Hooid ngam dei hi ruh ta kaba leh kulmar than ba dih ba ei ei ngam dei ruh nga ïaid beit kumto hi. Tang ba ka don pat ka jingduna ha nga ba ki don ki por kiba nga pynsngewsih ïa U Trai kumto mo. Lyngba ka jinglong jong nga. Ka jinglong basniew ka jong nga mo. Long hap ong don ki jinglong kaba pyrshah beit. Kaba pyrshah beit, hooid. Teng teng ïa ki jingdom khamtam. Ki jingbitar kumto ngam ju la set ei ei te nga pyni beit te. Ka dei kata hi kein. Okay. Te kumta hi. Te hadien nata pat nga sa poi ban wan shane. Dei nga sa poi ban kynduh beit ban phai biang sha U Trai haduh ka lockdown. Haduh ban poi ka lockdown. Te dei ba nga shitom. Nga shitom, nga don ïa u cyst bad migraine. Oh dear. Hooid. Te ha kata ka por nga leit shim dawai beit, ngi dih beit kita ki dawai. Te ha ka shi sngi nga shu phiah beit da ki kynta, 4 kynta ban dih dawai cyst, bad 4 kynta ban dih dawai migraine. Kita ki dawai ruh kim dei ruh kiba shi jait ar jait, ki dei kiba bun, saw san jait, te la ban combine te hapoh phra tylli ki dawai. Hadien ban dih te ka mut. Hooid, la tlot, la tlot, lada ngam dih dawai cyst, ka mut ka ksuh, ka kpoh. Te lada ngam dih dawai migraine ruh ka ktha shiliang ka khlieh. Te khamtam ka migraine hi kaba kham pynjynjar te nga. Ngam ju ïoh thiah ïoh dem re da miet da miet ka ktha bha khamtam da la dei ki 2, 3 baje lei. Ka mut ka la ktha bha mano mano ym don shuh re ban pynshngaiñ ïa nga. La ïa thiah lut te nga bad te nga la ktha beit, nga la shu ïam beit, nga shu duwai beit kumto da U Trai ruh u don ryngkat hi bad nga, u ai bor hi ïa nga wat la ngam pat tip ïa U Trai ruh kein. Ym ju ïeh noh hi re, nga shu ïam beit, da nga kyrsiew ïano ïano ruh la ong hooid ki dang bang thiah te mo. Man ka sngi te ym lah hi re ban pynshngaiñ ïa nga. Nga shu duwai beit. Don ka por ba nga shu phone ïa i Sanbina kumto phah duwai, ha ka por ba i phone, nga phone ïa i Sanbina te hooid. ka jingpynkhiah ka wan tang ba ka shu wan noh tang hangto mo, ainguh ïa U Trai ba i don i san ruh ba ka shu long release noh tang hato, hynrei ban ïoh jingpynkhiah te kam pat dei kein. Te hadien katto katne bnai nga la kit beit ïa kata ka jingpang, nga la sngew kumba ngam don, katba nga dang ïaid ki sngi ki sngi kata ka jingpang jong nga ka la nang ban nang ban. Te uta u migraine ruh u la nang pynshitom shi pynshitom ïa nga. Teng teng mynshuwa ha kato ka por shuwa ba dang sdang nga dang pang tang da miet da miet, hynrei hato ka por da la ïaid la ïaid da ki bun bnai, hynriew hynñiew bnai. Te mynsngi ruh nga la pang, da la khie pang uto ka mut da ngan bam jingbam ruh ngam long shuh, ban dih um ruh ngam long shuh, ka la long ktha shaba palat. Te da dih dawai ruh long beit kumba shu dih tang kum ka painkiller. Shu ïarap tang hapoh 4 kynta, hadien 4 kynta ka la long biang kumjuh. Te ka long beit kumta beit, da ka nang ïaid ki sngi ki por pat nga shu hooid nga leit ki jingïaseng kumto. Hynrei ngam ïoh jingpynkhiah re. Te ha kawei ka sngi pat, te katba nga dang shong ha ïing, nga ïoh peit kein na mobile, nga ïohi ka short video jong Pastor Bantei ba ong ban sa don ka Healing Festival ha Polo. Ka dei ha u snem 2022. Te kata pat nga shu ïohi kynsan ba ong Pastor wan sha ka Healing Festival, ngi khot sngewbha ïa phi ba ngin pynduwai ïa kiba pang. Te i la mention lang ïa kata ka jingpang jong nga ba ong ba jingpang migraine bad jingpang cyst. Hata kein nga la kam kein, hato ka por nga la ong beit kane dei ïa nga Trai. Namar mar shu ïohsngew ïa kata ka jingpang te mo, nga ong kane te dei ïa nga Trai, Pastor i la ong te. Te nga shu ong beit ni nga la kwah leit pat leit ni jingïaseng. Te ban, te nga la kmen ha kata ïew baroh shi taïew nga la kmen, da nga leit sha ïew ruh nga ïohi ki poster, nga peit ani hooid ka dei kaba shisha mo kane. Ba dei kan sa long ha Polo, te nga shon dur kein ïa ka poster. Ban sa ïoh nga la kmen ha kata ka taïew baroh shi taïew. Ong ngan leit beit. Te nga ong pat ngam dei ba ngan leit baroh shi taïew, hynrei ngan leit tang shi Sunday. Ngan leit tang shi Sunday, ngan leit ban leit jingïaseng. Te hata ka por kein da la poi ka sngi Sunday. Da la poi ka sngi Sunday kein nga la ong ban leit na ïing, te jong Mimi pat te ki ong phin leit bad no mo. Te nga ong ngan leit marwei, da hadien pat te Mimi pat i ong kein nga sngew kumba jong ka heh. Jong ka heh ruh ki ïa leit shatei te mo, ïa leit lang noh bad jong ka heh kham shngaiñ. Te nga ong ki ïa pynphone kein na ïing te ban phah leit bad jong kmie jong i Lam. Jong ka heh. Te nga pat te nga kmen kein hata, te ngi la ïa phone, la leit buh im jong Mimi kein shaduh shatei sha Laimer ïa nga, ym leit direct re sha Polo, namar ba ong naba marwei te mo salia, ym phah re ïa nga marwei. Te ngi leit pynbuh shatei sha Laimer kein, te da nato pat ngi ïa leit lang bad jong ka heh. Te hato ka sngi, mar shu poi hato ka jingïaseng hi, nga kynmaw ani nga ainguh sha U Trai. Ka long pher na baroh ki jingïaseng kiba nga poi mo. Ka long pher shisha, nga sngewthuh ïa kata ka presence ka jong U Trai. Nga sngew ïa kata ka, haba nga poi hato ka jaka nga sngew kumba nga poi sha bneng. Namar nga sngew suk kata ka mynsiem. Nga sngew kita ki jingpang ruh ngam ïohsngew shuh. Mynshuwa lada nga leit jingïaseng heh, hato ki por lada nga shong hajan ka speaker, ka mut nga la nang kta khlieh, kta khlieh, ka mut nga hap phet beit nato. Ba kta khlieh nga sngew beit ban dait ïa u thylliej te. Ka jingdait namar ka long dait beit shapoh te mo. Te ba ngan trud na khlieh ruh ngam sngewmyntoi, ka long beit napoh beit te, kata ka long beit kum ki khñiang kiba dait ïa nga kumto. Te nga shu leh kumto, kumto ngam ju nud re ban shong ha ka jan speaker bad ha kaba long thaba than ka light. Te nga kwah beit ban shong beit haba dum bad long jar jar. Te ha kato ka sngi pat nga lyngngoh haba nga shong, ngi ïa shong shakhmat duh. Ngi ïa shong shakhmat duh ka speaker ha jong Fortunate lei te kaba heh bha mo. Ani ka sound ruh kaba heh bha te nga shong beit hato hynrei katba dang shong hato ong kata ka jingkta khlieh ka nang jah, ka nang jah, ka nang jah. Ngi nga lyngngoh ong kumno mynta mo kata, kata nang sawa ruh kata ngam sngew dait re te ki doh bniat, kita ki bniat shiliang ma nga nani beit te mo nga pang. Ong kumno mynta nga long kam dait te mo, nga ong nga shakri beit ïa U Trai katba dang rwai, ki jingrwai, ki jingtem, jingsngewkyndeh te sngewtynnat te. Te ngam lah re ka lyrics ne nga kynud la ka kynud lang kumto, nga peit kumto ba ïa rwai kumto. Nga lyngngoh kumno mo ki briew ki ïa lah lyndet te ïa ka ïoh. Ngam tip ruh ba ïa la jong mynta ruh nga lah te mo ban lah lyndet. Mynshuwa nga lyngngoh kumno mynta ym ïa wanrah kot jingrwai re, nga peit kumto shane shatei kim ïa wanrah kot jingrwai re. Ï nga lyngngoh kumno mynta ki ïa lah mo kine ki briew ban ïa rwai lyndet ki ïa khap rip. Te nga peit beit kita ki lyrics, nga rwai, nga rwai, nga rwai kumta hi kein. I jingsngewtynnat te. Ha ka por phi ïohsngew nyngkong te ki jingrwai na pyntenet ka mo ïa kata. Ka pynkyndit ka mynsiem. Ka pynlong ne phi ka pynkyndit, ka pyn-, ani ka pynkmen shisha. Da dei ka jingrwai nga tip ka pynkmen. Da dei ka jingmane ka pynlong ne phi ka pyn, phi sngew ka pyn-um. Ka pyn-um. Ani naduh ba sdang haduh ban da kut nga shu jaw ummat beit. Shu kynmaw beit ki jingleh lajong te ba pynsngewsih U Trai. Ani ki jing. Mo kata ka sngi phi ïoh khiah snon na kata ka jingpang. Ha katu ka, ha tu ka sngi hi nga kham phah leit duwai re jong pastor. I ong kha hai ki leit duwai mo. Nga pat te nga ong kine. Nga ong em ngan ai lad shuh ïa kine mo kiba bun bha te ki briew tu. Bun bha kiba wan ki paidbah hynrei nga ong em ngan ai lad shuh ne nga tang ba nga la poi hine ka jaka nga tip ba U Blei la pynkhiah mo. Nga ngeit beit kumta, nga ngeit beit kata ba la mention hi pastor ba ïa u jingpang cyst bad jingpang migraine ban sa pynkhiah, ka mut nga la bat beit thik ïa uta te dei ïa nga te pynkhiah. Hynrei naduh katu ka sngi hi nga la ngeit ba nga la ïoh khiah, nga wan sha ïing ruh da miet nga la kmen ha nga shu shad beit. Te Mika ba ong ni kane wan sha seng shano mo ba la leh khleh beit kane. Ba la shu shad beit, ba la shu tem jingrwai beit. Nga te nga ong nga pynbna beit nga te nga la ïoh khiah mo. Mika te peit ïa nga. Biang ong kata. Te hadien pat te kum la shah mynstep ruh nga shim itu ki dawai ba ruh nga bret noh sha la sara beit kein. Nga bret noh beit nga ong ngan ym dih shuh namar nga sngewthuh beit ka met jong nga ka la ïoh khiah te. Hynrei ainguh ïa U Trai naduh kata, naduh u snem 2022 hi September haduh mynta. Ta u migraine bad ta u cyst kam khie shuh sngewthuh nga la ïoh khiah. Ainguh sha U Trai. Kata ma ngi ju ong ïa kata ma ka Jingïaseng Healing Festival te. Teng teng shu ong kumta long pyrkhat ïa kata long. Da la ïoh than ma ka por em ngim ju sngewthuh shuh ïa tu, ngim shu kordor shuh te. Long da long kum phi te. Ym dei tang phi bun ong kiba ïoh jingpynkhiah te. Te da ba ngi ong Healing Festival ngi buh Jingïaseng Healing Festival te. Long ka dei beit kata te namar kiba donkam jingpynkhiah em. Wan em. Ym tang haduh ba, ym haduh ban buh kti te. Tang ba shu ïaroh shu mane em ka mut la ïoh khiah te. To. Kata ka dei ka jingphla ka jong phi mo. Ban kiew pat lehse la ju jia ka jingim mynshuwa. Ka la don ban ong nga long u briew ba ong no khloo. Te kitu ki age te ki dang long creative sta. Dang ki khat te mo khat phra khat hynñiew dang ïoh skuti em. Te nga bakla nga hi. Te nga namar ka kawei ka trok. Te namar sha ngan use tu shiliang te nga hap ai signal shuwa. Nga dei ban peit shuwa te. Te nga kham peit nga shu i bintim don kali ngam tip ba ka don ha khmat. Long ka kah tu ka trok kan. Te nga shu hangtei ha Laitkor Ksebilat. Hangtu. Te nga mut rung beit nga la start ha nat. Ma shu rung tu em kawei ka auto. Te ka kumne beit ïa nga. Ka shu briew kynsan. Kham ïoh da. Ainguh Trai nga lait sha to ka sngi. Ba dei te ka skuti kan. Skuti ruh mlei lei na. Skuti ruh mlei. Oh, kham dei kan. Kham dei da, kham dei da. Ka shu lait da tang shi shi dang la dang ngam bakla. Kata salut sta nga sngewthuh kan. Na long ngam dang hynmen. Ni long village ïa ka por. Nga long hatu ha shnong ha shnong. Shu. Phi la raise kan phi ruh? La raise. Ba kham phong helmet. Kham phong helmet sta dang sta dang. Sta baji. Phi mas dep kumtu phi sngew no. Mas dep. Mas dep phi, mas break phi, kaei kaba wan ha ka jingpyrkhat jong phi. Mas break tang. Mas dep katu jingjia ta, mas dep katu ka kali kumtu phi ñiah skuti, phi kawei kaei kaba wan ha ka jingpyrkhat jong phi, phi sngew long kumno. Hangtu ka por te nga sngew beit kumba nga don ha kawei ka jaka. Nga sngew ka la long blank beit te. Ngam nang ong ei shuh, kitu te ki la tem ïa nga la ma la ïoh. Namar nga bakla nga sngewthuh hi. Nga bakla ki la ma te nga shu leit na, wat la kata ruh nga kham ainguh hi ïa U Blei. Nga shu ong beit na jingshisha nga ainguh U Blei nga ong ma bhabang. Bhabang. Nga la, jingshisha nga la mut leit mai mynta tu, truck driver. Nga da kylli kata da bun palat mo ka jingjia ka jingim ta wan da ne, ki ruh mo. Mo kiba jia lehse mo. Te nga ngeit skhem leh hap ong haduh ka sngi ba phi la kylla ba mut te. Ainguh beit ka dei ka jingïada ka jong U Blei te. Ta. Kata kumno ba phi poi sha jingkylla ba mut pat. Ta, sdang shane wan da. Kumno phi poi sha ka jingkylla ba mut pat. Ban poi sha ka jingkylla kaba mut te ka dei haba nga la ïoh pdiang ïa kata ka jingpynkhiah te. U Mynsiem jong U Trai kin la kyntu ïa nga ban wan Bible school te. Okay. Ma phi ïohsngew na i ba Bible school? Bible school te nga ïohsngew hato ka sngi hi ba Healing Festival, i pastor i pynbna ba ka don ka Bible school kumta kumta. Te ki don ki graduate ruh ki ISOM, te nga peit ïa kito ne itynnad ta. Itynnad shisha nga ong nga ruh nga kwah ma ban wan, nga ong ha lade, nga ong nga ruh nga kwah ban join kane ka ISOM. Hynrei ngam tip ruh mo kumno pat ngan lah te ban join kane. Te nga sngap la ka sngap kumta te da hadien pat hadien hato naduh kato ka sngi hi U Blei la kyntu ïa nga ban wan shim form beit te. Ban wan shim form Bible school hynrei nga pat te nga pyneh beit ken. Hadien nga pyneh beit nga ong nga to tang ba man ka sngi nga sngap la ka sngap beit. Katba kyntu U Trai kumto shisien lano la kyntu biang la ong shim biang mo. La jan kut. Kumta te la pynkynmaw ïa nga. Hynrei nga pat te nga ong ap shuwa mo, ap shuwa ngam pat lait te mynta dang bun kam. Nga ai daw beit ken da hadien pat, hadien hynriew bnai pat. Kata ka mynsiem jong nga kam suk shuh te. Te ka ong ken mo, ïano mo pha bhoh te. Pynkohnguh ïano te. Te nga pat te hata ka por. Nga shu ong nga kynmaw ba nga ïoh jingpynkhiah. Dei U Trai ba pynkhiah ïa nga lada nga dang don kato jingpang ka mut mynta ngam lah hi re ban leit trei, ngam lah hi re ban riah sharum shaneng, nga da ma da don jingshitom te nga la hap shu shong beit ha ïing. Te mynta pat hynriew bnai te nga la ïoh ban leit trei kumto mo, la ïoh ban ïarap lang ha ïing khyndiat khynsoit. Te nga ong ken kumno mo ngam sngewnguh re ïa U Blei. Te nga to ngan shu pynkohnguh, la pynkohnguh ban leit Bible school, nga shim la ka shim form, nga shim last hi. Te haba hadien ba nga la wan Bible school ken nga sngewthuh shisha kumno ban im. Nga ïoh shibun ki jinghikai te. Kiba ngam pat ju ïoh nga ïoh shibun ha ki jinghikai. Ba nga dei ban im, ba nga dei ban ki jingpule. Long khamtam ka jingim kaba hap ong beit kum ka ktien jong U Blei kan. Long mynshuwa te shu sngew long hap ong kum jong beit ka ktien ba ju ïa kynnoh ba bad ong ba shu dei tang Khristan tang ka nam ta. Hynrei ha ka sngi phi la long ka Bible school pat te long ka hikai shibun kiei kiei ba phi hap im ka ktien jong U Blei. Te kata. Te i ban ki pat kumno phi poi sha ka jingkylla ba mut. Ha ka jingkylla ba mut pastor nga ha kaba nga wan hangne ban pyngam mo. Ngam pat kylla. Ngan ïathuh ha kita ngam pat kylla da namar ba nga ïeit ha ïa u para khadduh. Para khadduh. Ngi ïa ba nga na ki shipara long nga ka don te la bun shipara am don hi ba kham. Te para khadduh nga la dep um jingpynbaptis u bna ba 11. 10 ne ba 11, 2021. Te nga shu ong la leit to te nga ngan sa leit. Te nga kynmaw hadien shi bnai kata pat ïoh scooty noh kan. Bna ba 11, 2021. Te nga la ïoh scooty te ngan leit jingïaseng ngan pyngam noh, nga shu leit mynta te. Shu ong ban ong kylla ba mut te nga sngewthuh ba kylla. Na ïing jong phi ki la ïa, ïa phi ki ong, phi ong push te. Ki la ñiad ki ïa phi ban kylla ba mut ban im noh ka jingim kaba kumta ban ma, ban im shuh ka jingim kane kaba klyngkar ne ïa ki la push, ki la ñiad ñiad ïa phi na ïing. Ki la ïa ong ong na. Ban pyndep noh jingïabaptis ruh kumjuh ki la ong ong. Na ïing te kim pynbor, pynbor ïa ki kwah beit ba hap ngan sngewthuh hi te ïa kata. Te nga kynmaw, nga kynmaw to ka tarik ba nga wan hangne. Kynmaw. Ka tarik, ka tarik nga tang la kyllan. 2022, 5 tarik u Feb. Oh. 2022, ha? Nga la wan to, nga kynmaw ka dei ka por. Mo ba leh ïa phi baptis? I Pastor Mawlong bad Pastor Bantei. Te nga kynmaw to ka por ka khlieh bha. Khlieh bha. Feb te. Khlieh bha to ka por. Te ngam pat sngewthuh hi la wat la kata ruh. Te hadien katu te ka jia accident mo, ha jaka trei. Te nga ul ha kata ka thliew kaba 6 phut, ba la don u maw suda, u maw ruh bym pat siang te ba shu ka wong beit kumtu nga ul te hadien shi taïew ka la ksuid. Ngam pat wan jingïaseng bha ïa te pastor. Ngam pat wan jingïaseng bha ïa te. Nga sngewksuid tu ani ngam nang ïoh thiah da ba hap la pynduwai. Ha ïing ki la pynduwai te nga leit. Leit ma syn leit phah duwai ha Pastor Mawlong. Te nga kynmaw nga leit da la wai jingïaseng. Da la wai jingïaseng Pastor, nga kynmaw te Pastor Mawlong. Balei ka jat ong ba la ong ma. Ne phi la leh tam ne. Nga kynmaw te kynmaw Pastor Mawlong. Ne phi la leh tam ne. Nga sngap bha. Ma syn dep tu nga la ïoh khiah, ai nguh Trai la ïoh khiah. Ne nga la jah pat ne sha sang shi snem, shi snem tam. Tang bakla shi snem ar bnai lai bnai. Nga dang, nga la dep ka um jingbaptis ne nga dang kane ka jingmut jingpyrkhat ka ïu ka dang kwah beit sha ka pyrthei te. Namar hangto ka por ma sien ïu ka scooty ruh la dih em. Namar nga sngew na ka don ka por ba donkam mo. Te nga ong ma nga hi ha ïing dih na scooty ma la donkam. Nga kwah wan da. Namar ngam kwah wan sha sang la. Ngam kwah wan sha sang. Nga ïa shu hok ïa ta namar ba nga ong nga hi dih dih nga ong tang shu dih ngan wad daw. Ne nga wad hi pat. Ani to ki por te nga sngew ba nga pyndik bha ka na ïing. Ani nga ïa i mei ïa ïu nga kwah palat kata ka scooty te. Scooty nga kwah palat. Nga ong nga da phim ai te man ka por bun ba mi huri ra na ka daw nga kan. Te para ma jan la ong kumno mo ki te kiwei kiba shakri Blei ym da mih huri ra than hangne mih huri ra. Nga ong da ïa nga, ïa ong ïa. Kren ba ïa i mei, ïa i samar kawei ke. Ha, namar ong ïa nga salia, ïa nga li ong ïa ki kan. Ma phi ïa sak, kham khut khlieh kloi ma. Ong nga kham khut khlieh kloi, sta kham khut khlieh ban ngam ju lah te ban ïa shah. Kaba nga kwah nga dei ban ïoh ba hangto hi. Da ngam ïoh te ngam long ra. Long kato kan. Ngam long ra. Te ha u snem 2023 te kaba nga sah beit jaka trei. Nga wan ïeng shisien shi taïew, don ka por Sunday nga la leit biang sha jaka trei. Namar nga ong ngan trei beit, ngan pynlang pisa, ngan thied scooty. Ap shang beit ka bor la jong pastor. Te ka don kawei ka por, ngi trei nga trei bad miet bad step bad ïu ka lang kata pisa. Ngi kam dap hi long nga thied na da ka bike. Ha u snem 2023 second hand kan nga thied, te nga thied kata nga thied 33, 34 mynta. Te thied da ka bym don kot namar ba la kwah palat. Da nga thied nga sngewthuh u sel ruh ym long. U brake ruh ym long. U clutch ruh ym long. Nga lut bha, nga lut bha, ba pyrkhat total nga la ba phah shna kata nga lut hi 15, 20,000. Kumno khein da thied da ka thymmai scooty la ïoh ïa to ka por. La ïoh sa to ka por. Ni nga leh da ka bor la jong nga. Te tang ba shna ruh la lut jing 20 ïa. Ni mut 30 ba thied, 33 ba thied, sa 20 ba shna. Biang, ni, ni, ni. Da dei pat, stop, stop nga dei katno. Katno? 5000. La biang ni. Balei phi die ta kata kata pat, kaei ba long phi die ta ta ta. Ba pynlong ka dei shuwa ba ngan wan ha ka Bible school. Te shuwa ba ngan wan Bible school, te nga don ha jaka trei nga ka mynsiem nga ka long lynga. Nga kham ïoh thiah da. Kata nga la thait da ka man. Ka mistri da mo. Ïa ka la thait da ka man ngam ïoh thiah da. Te nga ong balei kumne mo. Te ka nga sngew ka shu wan beit ka sur ka ong Ka ong me don ha ka jaka ïa kaba ngam mon. Me don ha ki briew ïa kaba ngam mon mo. Nga ong sai. Nga sngewthuh beit ba ka dei ka sur Trai. Ni wat la kata nga dang pyneh hi ban ong ban leit jingïaseng. Te ka don ha kawei ka sngi Monday, Sunday. Ha ka mei ba hep ki la wan jingïaseng ba la shi ïing. Te ki la wan jingïaseng, hynrei nga sngew um ha te ka, nga sngew kumno ha ta ka mynsiem. Te da nga leit, da kum la sha nga leit sha jaka trei sngewkong. Te nga leit sha jaka trei, nga leit da kaba jaw mat. Ba jaw mat balei ba? Namar nga sngewthuh la don jingktah te. Nga sngewthuh la don jingktah. Nga ainguh sha ba ki dei na ïing te. Namar, nga ainguh sha phi Trai ba nga ïoh i mei ki hynmen kum kito kan. Nga ngeit mo ba kane ka por te ki peit hi. Hynmen ki ïa. Ki peit, ki peit, ki peit. Te, nga pan map mo ïa ki, ïa kaei kaba nga la leh, nga la pynsngewsih ïa ki, ïa ki hynmen i mei. Te nga ainguh ruh i mei, hynmen, ba ki para baroh mo. Kiba ai mynsiem, kiba ïarap ïa nga, ki kyrshan bha ïa nga, nga ainguh sha U Trai. Te ha ka por shuwa ba ngan join Bible school, te ngam pat wan jingïaseng, nga wan Nga wan ha kano pastor, nga wan kynduh ïa phi. Ai, Trai, oh. Te ba ong phi, phi ong phi ïa nga, shano phi jah jingïohi shuh. Oh, kama, kama. Ha, nga mut jon Bible school na pastor. Oh, kama, kama. Namar nga kynmaw pastor ïa phi namar mynshuwa, por ba nga dang rung nyngkong hangne ruh ha nga tip ïa kyrteng jong pastor. Pastor Bantai, Pastor Mawlong, ha. Long ngam kynmaw te ka don, long ngam pat ithuh. Ngam ju peit hi te mo ki YouTube jong gospel. Ïa phi te nga kynmaw pastor. Nga kynmaw. Ai, Trai. Te mar shu join Bible school te nga ong ïa, hato ka sngi nga ong ba ïa Bahap ba, Bahap, sngewbha pynshim form ban join Bible school. Bahap te la lyngngoh. Te hynrei ïa ong to, mar shu join Bible school ruh, ainguh tang ïoh ki jinghikai kaba ai mynsiem hate long. Nga namar ba ngam pule ktien Blei ruh wat la katta ngam sngewthuh, ngam nang ba hate nangno ngan sdang. Nga sngewthuh ban pule, hynrei nangno ngan sdang ngam nang ba. Ngam don te kata ka jingstad. Hynrei haba nga wan ka Bible school te nga ainguh sha Blei ka don, nga ïoh jingkyrkhu sha kan. Wat la katta ruh ban ong ka dang don hi kane ka bynta nga kwah hi mo ba ngan phla namar ba ngam lah da khlem da phla kan kane. Wat la nga la wan Bible school ruh ngam pat lah da ban ong ba ngan ïeh kita ki jinglong barim. Dang don de kita ki jinglong barim. Ka don ka por namar ba ïa nga te ka teh bha ka dei ka kine ki, ong ki bubai ki long. Bubai, jinglehkai. Em, jinglehkai de long ki film ki bym long. Oh. Te ka don ka por ba nga peit ka video jong pastor, nga nang, nga wan seh jai. Hynrei ha ka mobile ka don da kawei ka bym pynsngewbha kan. Ngam pat lait kan pastor. Kata ta. Mynshuwa kata ta. Ha, mynshuwa. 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 Kata ha jong ma long. Phi kren ïa kata kynmaw long. Ka mut kata ba la wan jingïaseng baroh khoit em u briew ba bha suda, ba hok suda ma. Ka jong ne ma kato ka ktien ba jong ba ka ïing ban ïeng ka dei ka hospital na ka bynta ki nongpop te. Ym ka jaka na ka bynta ki riewkhuid. Te nga ainguh long ba long halor jong kata ka jing, haba ong noh ka pop kaba ngi leh pat em. Long ngi khlem pep noh pat te ban wan jingïaseng ne ban pule ktien jong U Blei. Ngi long beit ong shisha kata ma ngi thrang, ngi ñiad, ngi shim ñiad te lade ba ngin ym pyndukut pat ne te jinglong ne te tu ka jingshakri. Te kumta ngi ïai wan shi wan shi jingshakri, ïohsngew ïohsngew ktien ba kata hi te ka pynkhuid ïa ngi. Ma ktien jong U Blei ka ong ïa kata em, da kumno u samla un pynkhuid ïa la ka lynti. La kaba sumar ha la ka sngi ïa ka ktien. Kata dei u samla, ka mut kaba thew ïa ngi ruh te. Ha la ka sngi da ka ktien ngi pynkhuid ïa lade te. Ta. Nga ngeit skhem mo kata ka dei ka jingïaid lynti jong phi ha ka jinglong jingim ha kaba mynshuwa pat ithuh U Trai ryngkat bad kata ka jingpdiang jong phi U Trai. Te ka ym pynpoi mynta sha phi arngut ma. Te kumno phi ïakynduh phi bad iwei iwei. Sngewtynnat ban ïohsngew kita ki dei khynnah kiba sngewtynnat ba ki long ki jingkyrkhu ïa bun ki briew ma. Te kumno phi ïakynduh iwei iwei. Sdang shane ban kren, sdang shane ban da na. Ïakynduh iwei iwei te. Nga kynmaw te ka sngi ka dei Healing Festival, Jah Pula, te ka dei 15 tarik te. 15 tarik nga kynmaw beit. Hynriew shiteng. Eish, eish. Kynmaw ka por, eh. Nga kynmaw sa na. Hynriew shiteng step na miet. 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 Hai kata ka dei hapoh Polo. Hapoh Polo, sngi Thohdieng. Namar ma syn ïakynduh ïa i te ngam ithuh hi te ngam tip hi te ba i dei khynnah Bible school kan. Symba syn te la. Symba sha? Ong i dei symba. Okay, okay, okay. Te nga shu kynduh ïa i te khublei ïa U Trai to ka sngi. Te da nga ithuh hok to ka sngi ma syn khublei te ka la don hi ka jing, ka jingtyn, kata ka jingïeit, ka jingïeit, ka jingïeit ha. Namar ba nga sngewthuh nga la ïohi te hi. Namar ka don ka por pat ba nga hato ka sngi hi nga ong ka jingïeit ka la wan de ma. Nga la ong pat ha mynsiem pat da ngam nym shakri pat U Trai ba ngan namta kynthei. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Nga ong lada ka dei ka mon jong U Trai te shu biang dei. Te long ngam nym duwai pat kan ïa U Trai te ai ïa nga ita, te ngam nym duwai da ïa kata. Te nga ainguh sha ïa u Trai. Sngewbha ïa kata. To ynda kata. Pynki la long kumwei la ki ïoh kata ka jingïathuh. To ynda to. Ïa ynda dei kham lah to. Hooid, ngi ïakynduh ha Healing Festival 2023. Te ha kato ka por. Shuwa jong kata, ha ka Bible school bad pa ithuh namar long shu tip Bible school, shu ithuh ka jingïa ha ka combined class. Pat ju ithuh hi re ïa nga mynta. Ju kynduh re, ju kynmaw peit re. Namar nga dei nga leit da kaba lai shiteng, te ban kiew leit da kaei. Sngew. Te ki don combined class ruh. Long la ka jong ka jong beit. Combined class ruh pastor ka dei ba kumne ba mynshuwa nga dang leit trei bad jong ki briew. Te ba bun sien ngam ju ïoh ban attend ïa ki combined class, nga shu shong beit tang video te. Ka long kumta kin ba ngim ju kynduh. Te nangta ha kata ka stadium. Te ha kata ka por hi nga te ngam pat sngewthuh hi ra ngam khublei ine tang nga shu khublei lang ngam sngewthuh hi ra. Mut ïa baroh phi khublei. Ha ka sngi ba khublei ban kiew ka mut ka don jingpher phi ruh kan. Ha nga te kam don jingpher. Nga sngew mei kum paralok ai. Ba ïa. Kum kynduh lang baroh phi ruh kan. Ngam sngew ei ra. Te ka long kumta kein da hadien pat nga ïohi ba kin ba ban kiew te shi ïarap. Haduh katu ka sngi hi la pan number phone mo. Long ban pan note shi ei te. Te ine kein ba shi ïarap ïa nga ban pynpoi ki notes ki ei te ïa nga namar ba bun sien. Haba nga dang leit ban to ka por ngam pat ïoh ruh ka kam la jong. Te nga dang hap trei bad kiwei te ba bun sien nga hap pep ïa ki class. Namar nga hap pyndep shuh ki kam jong ki briew. Te lada ngam pyndep ruh ym long ruh te. Namar ka dei da nga ong ba ngan leit sngi Saitjaiñ ruh, ha ka sngi Saitjaiñ hi ki bun kam. Te ngam ïoh ruh kein ban leit sngi Saitjaiñ, nga hap ban leit ta lai shiteng, ta lai shiteng ruh don ka por ba nga poi mar shiteng class nga kynmaw. Don ka por nga poi Jankut, don ka por pat nga poi Koloi. Tang shisien lano eh nga poi Koloi, nga la shu ïa beh beh shong beh da Rapido kata. Hynrei ngam lah ruh pat ban biang ki notes tang. Nga ainguh ïa U Trai pat ban kiew shi ai notes beit te nga. Shi sam shi ïarap ïa nga kita ki notes ki ei. Te kumta kin ngi shu long paralok beit. Sa kawei ruh sa nga kynmaw ba ka don ka por namar nga ong shu phone beit ine la long kumba pyndik. Te nga sa ïoh man mo nga pyndik namar ngam ju sngewtynnat ban pyndik ïa kiwei. Te man te nga ïoh mo nga jngai na. Phi la jngai phi kein. Phi la jngai na. Dei kynduh ha jingshong nga la ban ni. Kumba kata dei ka por ba phim kwah pyndik kein. Ngam kwah pyndik la namar ba i ynda i kham long marwei kham long jal jal te. Ngam ju sngewtynnat hi ruh ban kren phone slem ruh bano bano. Nga shu da kren ïa, da phone ïa nga ka mut da dei mano mano tang ïa ka kam beit. Kren kren beit thik tang kata la na kata la buh noh. Da nai kren jrong ruh te namar nga wit. Long noh kumta kein. Te nga shu thait hi da phone ban kiew. Kum beit nga. Kren kylli kaei kaei nga shu thait ha te. Nga shu nga best te ba ïarap hynrei ha kawei ka liang ba nga thait te ïoh. Kumta kein mo ba ngam sngew don por te ban ïa kren phone. Ngi sdang ïa jan bha ha u bnai ba lai 2014. Te tu sngi Saitjaiñ mo baroh shi bnai ngi long class te long sngi Saitjaiñ kumto. Te nangto pat te ngan sa kylli i Wanda 9 tarik. Bnai Wanda. Bnai ba lai. Long phi Wanda la sdang don ïa ki jingmut. Hato ka por te da hadien hadien ba ngi la ïa long paralok ong te nga la sdang wan hi kan nga ipher kein ïa ban kiew bad kiwei paralok mo. Kim ju take care, kim ju long kumno ngam nang batai re. Hap long doh, hap ong shi kyntien long. Ithuh te buli u dei u briew ta, ba shisha hap ong kumta kan. Long phi peit ïa ka jing take care ta, ka jingkren. Ha baroh ki liang kan, u ai extra kan, u dei. Kiwei kiwei te ki shu long beit kumto. Paralok hynrei ine pat te kham long leh pher mo. Ta kan nga sa sngewtynnat ta. Te ba kumta mo ba kylli Wanda na ba kylli ban kiew. Shisien kylli beit. Shisien kylli. Shisien kylli. Ai por post. Ka dei tu ka sngi. Ka dei tu ka sngi ba long presentation te sta Bible school last. Kata. Ka dei ka jingmut jong phi da kan pak beit. Ha, nga la dep kylli hangto ka por nga sa wan ai ka presentation pat. Hangto ka sngi. Te kan mut ha, kumut ka sngi presentation shu buh. Mynta ka sngi phi la plan beit lashai ka sngi te. Ngan pak kylli beit. Nga ong pak kylli beit te nga ong. long da ïoh leit ha ma jaka ba ïoh namar haba bun briew long leh bha te sa. Kam dei ba ong jaka kynjah long kaba long ïoh ma. Te ha dukan sha. Phi kynduh tang pha ar ngut kein. Ha dukan sha hi. Dukan sha ngi shu. Nga kylli ne te nga ong ngan ai poi ïa phi. Mo, 10 sngi. Namar nga ruh hatu ka sngi ngam nang ban ong hooid ne em. Te presentation na phi ruh. Em don ra. Oh, okay, okay. Pat shu nang rai kita. Pat shu nang rai ra namar ba tip ruh mo. Ka dei ki kynthei shu long kumta dei kata. Ngam pat shu nang rai ra. Te hadien jong kata 10 sngi. 10 sngi te nga duwai kein ïa U Blei. Te U Blei pat te ha por ba nga duwai nga ap beit ka jubab jong U Blei lada dei ba ong Trai treh, ka mut ngan treh, lada ong Trai nai treh, te ka mut nga mut ngan jngai na te na bad kiew. Hynrei hatu ka por ong, por ba nga duwai te la jan dei ka sngi ban pan jubab ne. Trai ong ïa nga, ong ïa nga treh, shu ong tang kumta. Iti i sur ba i voice i ba long sngewtynnat hate jong U Blei. Shu ong ïa nga treh khun, shu ong tang kumta te. Da tang ha kumta kein nga sngap beit da la dei ta ka por. Tang nga sa shu ong. Hooid. Hooid. Ada fusten. Fusten da miet. Nga sa jubab. Fusten phi ong ba nga presentation pat phi ong. Em long nga ap ïa ka jubab. Te pastor. Oh, ka sngi presentation kein kata. Naduh ka sngi presentation haduh ka sngi, ha, naduh ka sngi presentation. Te ïa jubab ka sngi presentation ka dei 9 tarik. Te nga ap ïa jubab 20 tarik kan pastor. Oh, phi pat kylli 9 tarik. Ha. Okay, okay, okay. Oh, sa phi 20 tarik. Ai, kata ka, ai, ka jingïakhun, ka jingïakhun ma. Te kumta ter ter ka ïa ka jingïadei jong phi ka ïa ngut. Ki bun em ki jingïashem pat ha ka jingïaid lynti jong phi. Ha ka jingïadei long ha ka shuwa phin poi sha ka jingshongkha te. Phi don em ki jingkyrkhu la sumut ong noh la ngam ngan ïeh noh ne phi phin ïeh noh i ne ïeh noh i phi la jlong kumta. Ha ka por phi dang ïalang. La jlong, la jlong, la jlong. Nga te jlong. La jlong. Man ki ruh pat jlong ra mut. Ma nga te pat jlong ra namar nga sngewthuh ba ine te i dei, ine te i briew ba U Blei u buh na bynta jong nga. Namar ban ong ïa kata namar ine naduh ba ka sngi ba i treh ïa nga i support bha. Namar ba ka ISM nga kynmaw mo ba ngan join ISM kam dei ba ong ine. Long U Trai hi u ong ha por ba nga dang trei. Te ban ong ba ka phareng haduh katta katta ngam sngewthuh da kane. Mut la long i wan da ïarap ma ngi phi ruh. I support wan da. Ai nguh sha Trai ba nga ïoh ïa kata ka briew ba support sha ta. Amen, amen. Te ka mut ka haduh la poi sngi ban poi sha ka jingshongkha sngewthuh hi. Jingshongkha. Amen, U Blei dei. Amen. Ba shisha hi ruh ma, ngi ong phi ngi dei ki kpa te ma ba kynja mynsiem. Long ïa ki langbrot te ki peit biang. Long ïa sumar. Hap ong ka jingbam ruh ngi ïa bam bha. Ngi peit ruh te ha kajuh ka por. Hap ngi peit ïa phi sha ki hap ong phi shi kurim ka jam. Phi sha ki itynnad bha. Ngi ïa ju ong mynta. Ki briew ki ïeit pynreng ïalang te. Te la shong ym dang ki ïa long, ki, ba shong ïalang ym dang ki ïeit te. Hooid, phi dang shu shong khan action. Hynrei ki pat ong itynnad bha ïa phi ba phi ar ngut ba phi pynpaw ba ka jingïeit sha ka pyrthei. Ym dei pynpaw tang pdeng. Te na phi pynpaw mynta te kham la shongkha. Bad ka MC ba bun te khynnah samla ki. Te nga sngew kata ka jingbha jong U Blei ha ka jingïeit phi ar ngut te. Nga sngew kata hi pastor, nga sngew ba mynshuwa por ba dang ïalang ngam pat shu jingïeit hynrei ban kiew. Hynrei da la sah lang ong nga la ïeit hate. Tara i, da i, ngi ïeit te kata, ngi dei ïeit kata. Long ïa ka jingïaid lynti jong phi te nga tip hooid. Ka dang mih ka jingkrum kram te ka jingïaid. Ma ka jingïaid nia. Kata dang mih. Hynrei ka jur pat ka jingïeit te. Kata. Te nga sngew ba ong ïa kata te ka dei jingbha jong U Blei ïa ka jingim jong phi. Hap ong noh ki ba la, hap ong noh broken heart mynshuwa kein. Mo kata. Lehse ki ba la mong bha ha ka jingim, lyngba ka jingpang jingshitom. Lyngba ka jingïashem jong phi mo, ha ka, lehse ka jingsatlah jong phi bun ki. Long U Trai mynta u pyndur ïa phi em da ka jingïeit te. U wanrah ïa ka jingïeit ka jong u em ha iwei iwei te. Hangta phi sngewthuh ïa kumba ngi ïeit kumne iwei iwei kata te U Jisu u ïeit ïa ngi. Te ka pynlong shuh ïa phi phi nga ïasan da ïa shakhmat ta ka jingim ba kynja mynsiem jong doh ruh. Nga ngeit skhem ruh ka kam ruh kam, nga tharai mynta ka ïaid bha. Ka ïaid bha. Ka ïaid bha. Phi la ïarap iwei iwei te mynshuwa nga trei marwei marwei beit. Long teng teng la dang don nongtrei teng teng hap leh hi. Hap leh hi. Te dang phi ïathuh khana ma te sien ba ong ba pastor nga te nga hap sat ba wan kyntang tu dukan phi ong pastor. Nga mano marei mynta, mynstep dang step ha pynkhreh. Wan sa Bible school da mih sa ka pyn, nga eh. Mynta ai nguh ïa U Blei. Mynta ai nguh ïa U Trai sha ba ngi ïatrei lang ong. Haba ngi trei lang ngi ïohi sha ka jingkyrkhu jong U Trai te. Mynshuwa hooid naduh ba sdang ban plie dukan hi nga tip ba U Blei u dei ba pynïeng ïa ka dukan jong nga te. Hooid ka sdang ka kheng ruh ka dei kaba rit bha ban ïathuh sha ki briew ruh tharai kin ym lah ruh ban ngeit mo namar ba nga sdang tang 800 tyngka. Kumno ngan lah ban ïeng dukan fast food mo. Te ki tiar ruh bun ba i ai i mei na ïing. Te kata kaba 800 tyngka ka mut nga la shu buh beit tang ka bai kheng ma ngam don ei shuh ruh te. Ba namar ba nga leit Bible school artat nga pynlut artat shato shato. Te ka bun jinglut bha te ngan pan na ïing ruh ngan pan kumno namar ngam kwah hi ruh ban pan na ïing haduh mynta ruh ngam ju ap khmih lynti ruh na ki briew. Nga ka jingshaniah ka jong nga ka dei beit ha U Trai. Te nga la shu kyrmen nga shu ngeit beit ba kane ka kam ka dei ka jong kaba ai U Trai. Te nga tip beit ba U Trai u don ryngkat bad nga, U Trai um pynroi te ïa ita i pisa jong nga ba don tang khyndiat. Te ha kato hi sngi Sunday shuwa ba ngan plie dukan ka dei sngi ba ar nga plie dukan. Ha sngi Sunday nga la phah duwai ki pastor. Ha jingïaseng te nga ïathuh hi ba ngan plie dukan kumta. Te i pastor la pynduwai kein. Te da hadien hato pat nga leit sha dukan la wai jingïaseng nga pynkyntang shuwa ban wan ma phi pastor. Nga pynkyntang shuwa ïa ka dukan. Nga la ktah lut ïa ki tiar ki tar baroh khoit ki ïew. Te nga la ktah lut nga ngeit ba U Trai te un don ryngkat un sneng ïa uta u nongbam duh. Te nga shaniah beit ha U Trai nga ong ngan ïeng beit. Lada u, nga ong beit lada ka dei ka mon U Trai ïa nga ban plie kane ka dukan ka mut ngan ïeng tang na kane. Hynrei lada U Trai u mon re ïa nga da kane ka kam ka mut ym lei lei re ngan leit bylla biang kum mynshuwa ruh ngam sngew ei re ka da kano kano ka kam hynrei nga ka jingmut jong nga te ngan trei hok beit te da kano kano ka kam. Hynrei kumta hi kein ai nguh ïa U Trai pat tang na ita i barit ong. Nga lyngngoh shisha. Nga ïoh pat te ban kham pynheh te ïa ka kam. Nga ïoh pat ban pynheh ban ïoh thied kum ki jingdonkam kiba ha dukan mo. Nga kham pan re shi tyngka na ïing. Nga kham pan re ban ong ban ap khmih lynti na ki briew. Ban pan na i mei i pa. Ban pan na kiba ha ïing nangno nangno em ngam pan re haduh mynta nga ai nga ka da kynmaw shisha ba ka jingïarap ka jong nga te dei U Trai. Nga sngewnguh shisha ïa U Trai. Ba na kato hi ba nga ïoh im ja, na kato hi ba nga long kumne kumba nga long te. Ka da wan sngi ban kiew mynta ba ka la kham kiew. Ka la kham kiew shuh shuh. Ban kiew tu ba. Mynshuwa nga dang ïoh die tang katto namar ba nga ïoh shet tang khyndiat namar nga don marwei ngan shu shaniah ïa ki briew ruh ki briew. Ki lah ban ïarap da kaba sait jingklieng, ki lah ban ïarap da ba sait ïing hynrei kim lah ban ïarap da kaba shet. Namar ngam lah re ban ong pynshet lang seh kata kata pynleh lang kumba leh ma nga pat kim lah te. U Blei u la pynsleh ïa kine ki kti jong nga. U kham pynsleh re te kumba pynsleh ïa nga ïa kiwei ban ong beit pynshet perfect kumba nga kwah ban long ka taste kata. Te kim lah, ki shu lah ban ïarap ot jhur hynrei kim lah re te ban shet exactly kumba ka dei ka taste jong nga. Te ka long kumta kein nga shet beit tang khyndiat khyndiat tang ba lah i bor la jong. Hynrei hadien mynta pat ai nguh ïa U Trai ba la ïatrei lang bad Ban Kiew nga i ba U Blei ong u la pynsleh lang ïa ka kti jong nga ba kti jong Ban Kiew kumjuh. Haba ngi ïa shet lang ong ka taste ka wan beit kumjuh. Na dong sha dong. Nga shu pynbatai leh kumta leh kumta nga shu peit shi taïew ar taïew te. La long noh kumba ong ka ktien te. U Paul uba thung, u Apollos uba ai um. Hynrei U Blei u pynseisoh ïa kita te. Te long kajuh na ko ban ong ïa phi long phi trei lang te hynrei U Blei ba pynbang te kata. Pynbang, hooid. Te nga ju ong phi ma kata mut kata hangta ngi sngewthuh em ba mut khlem U Jisu dei mut ym long ei te. Hangta ngi sngewthuh em ba U Jisu sha u dei uta u soh te. Hynrei haba ong ka waiñ te. Ka mut haba ki snoh ha u ong ka mut, oh, ki briew em ki long Jisu hangto u ong khlem ma nga phim lah ban leh ei ruh te ka mut haba ngi snoh ha u em ka mut ngi seisoh shibun ba. Te dei kata ka mut haba ngi snoh ha U Trai ka mut ki soh kiba bang ba bang ki mih te. Te da ka kam lei nga ju ong ba nga ju kren ïa kata nga ong ba ka kam lei tang ka kyrteng te. Tang ba don ka kyrteng phi trei hooid nga trei. Hynrei nga sngewthuh ba ka jingkyrkhu ka dei na U Blei. Phi trei don ka kam don ka barit ne kaba heh no rem U Blei ban kyrkhu te. Nga ai nguh U Trai sha ïa kata te ha ka jingim jong phi. Bad shi sa shisien ko ba ma ngi sngewkmen ba ban peit sha ïa ka jingïeit ka jong U Blei ïa phi arngut. Bad khamtam ïa ka jingïeit ba phi ïeit sha U Trai em. Bad na kata ka jingïeit phi ïeit sha U Trai pat dang shu pyni lang sha pyrthei baroh kawei te. Te nga tharai ka la biang mynta kata ma ka jingkren. Phi don ei ban kren ne, kata la biang ne. Ka don kawei ba mo shuwa ba ngin ïa da la dep pyrkhat mo, ka don ka por ba ngi ong da ba ngi ym don ei. Na shu ba don u Trai te. Ka dei, ka dei. Long ka don ba ngi ka hap ong na ka jingkyrduh. Kyrduh. Namar ba ngi baroh ainguh u Trai ba ka ïing ine ka ïing nga long ki support te long. Ngi kham ap pat mo ba ka long pisa ruh kin ai. Ka dei, ka dei, ka dei. Ngi ka don ka por ba kyrduh te long ngi duna te, to ka por ba dang sdang. Duna ha. Ngi ainguh pa ba U Blei u kham shim ïa sha. Ïa tang lai bnai mo. Tang lai bnai. Mas sdang healing festival. Ni mo ai ïa ka blessing shisha. Ka blessing te. Pyndap jong U Blei. Ngi sngewthuh tang lai bnai U Blei um ju pynslem re ïa ngi ban ai lad ban jynjar ma ngi mo. Ban jynjar da ki snem re ngi ïoh mat tang lai bnai ta jingjynjar ïa ba tang khyndiat ha. Ym lah ba ïoh sngew. Lai bnai lai ten long i lai bnai. Long shu blu pynïaid khnang tu. Tang ba ngin sngewthuh ban pynïaid ïa ka. Ainguh U Blei em kata ka dei khuba bas. Long nga ong ju ong kata long U Blei em pynïaid beit ka jing ka them ka syrngiew ka jingïap. Hynrei u dei ma u bad em ban kat bad ngi. Lane nga ju ong em U Blei ka poi ka por ba ka jingim jong u briew u pyntyrkhong beit. Khnang em un peit te ba utu u briew ha ka por leh ïa u. Don ki briew kum katu ka por em nga ngeit phi khamtam phi leh don longïing la jong. Nga ngeit da la ong ban kiew ynda ngan pisa shuh ka ktah ka ïa phi ruh. Lane ban kiew ïa sngew ynda ïong i ynda ma ban kiew ngam pisa shuh ka ktah beit te. Ngi leh kumno. Kam kata ka por nga tharai em da dei bym pat tip bha ïa U Blei em kumno la kum panram. Lane la kum pan kaliang wan i mei ruh. Kata ruh ma la pan la feel di mei te. Ngi ngi Trai bad em ba phi kham long kumta te. Ngi kham long kumta, ngi kham pan, ngi kham pan ra nang no no, ngim dei ra kiba khrong kpu mo, haba ngi shakri U Trai te ngim ju pynlehraiñ ra ïa u kpa la jong. Yes, ngim ju pynlehraiñ ka dei ngim ju pynlehraiñ ra da long kumno kumno ruh ngi tip ba la thiah mynmiet ruh long ngi tip te ba U Trai te pyndap ki jingdonkam jong ngi. Hooid. Tang te khmat lai bnai hi jong kata ka wan ka jingkyrkhu. Ka wan ka jingkyrkhu nangno nangno ngim sngewthuh sngewthaw. Sngewthuh sngewthaw mo ka dukan ka ïaid bha mo. Nga shu ong hi ïa te ma. Shi khad ïa te ma ïa. Nga shu khad ïa. Nga shu khad ïa nga ong ki la da ki bun katba bun ki fast food te. Sngewbha U Trai pynïeng hi kane em. U Blei un ïalam nano la nano ki customer. Ba dei ki customer mo ki bun ba wan na jngai na jngai. Ki ïohi ki nong kumno ki ïohi ka pher te ka dukan. Ong phi ta ka dei kam dei pynbang phi te. Ka jingpynbang U Trai te. Ka jingtrei te ka jong ngi ka jingpynjanai ka dei na U Trai te. Kata ka. Hangta ka daw sngewthuh em ba ta daw U Blei. Ka daw kti U Blei ka ong ba ka jingkyntiew ka khlem re na ngi na sni. Wan U Trai te ka long kumta U Blei u ïalam khlem ki na kiba ngim sngewthuh te ïa kaba ngim khmih lynti kim long kumta. Phusin na kita kiba ngim khmih lynti. Mynta ki pynlong pynban. To ki lai bnai ka mut U Blei u test kein ïa ngi hato ngi khñium ne em te. Hynrei ngi kham mih re na ka shyntur jong ngi ba ngin khñium ïa U Blei. Lane ba ngin ud lane ba ngin pan te na U Blei ngi kham mih re hynrei ngi shu ainguh beit kein. Amen. Kata. Tadi kata. Haduh mynta pat la best ka ïap. Mynta ta. Ka ïap ïap. Ainguh U Trai. Ki khang dukan, ki khang dukan ruh te. Ki kylli Trai, balei phi khang dukan? Ha. Bun ruh ki kylli Trai. Tang ba ngan bynnud. Lada nga khang dukan kum mynta sngi ruh ngam. Ka dei, ka dei. Em long ki bynnud ki briew te balei phi khang dukan kong. Kiwei te da khang dukan ruh kim ju pait dar te khang dukan eh. Jong dukan tu wei. Hynrei nga ngeit skhem dukan jong phi da khang te ki bynnud kim eh khang dukan ta ka sngi. Dei. Kata nga ong phi kata ka dei ka jingpynlong ka jong U Trai. Te nga tharai kata ka la biang tharai da sngi. Ma ka jingkren. Biang em. Te nga ngeit skhem phi ïoh mad jingkyrkhu shisha. Na ka dei ka jingkren jong kine ki mo ki hap ong ba shi kurim ïa ki shisha. Ngi ainguh ïa U Blei ba kumno U Trai u pynwandur ïa ki, ïalam ïa ki shisha. Bad mo ngi peit ïa ki em ngi shu ïeit ba ngi ruh kum ki shakri U Trai. Ïa kaei kaba ki ïeit ba te. Bad ïa kaei kaba ki pynpaw kata ka jingïeit em, ka pynlong ïa ngi em ba ngin pule na ki. Bad shibun kiei kiei kaba ngi ïoh. Te nga ngeit skhem phi ruh ba peit na ka por mynta. Phi tip ne em kam ju ong ïa kane ka ktien. Kano kano kaba sdang kaba heh dei, kata kaba sheptieng bha. Namar u ne ka em, ha ka sngi ba ki poi ha i bynta kaba her ka jingim ne kham duna dei, utu briew um nang leh ei shuh. Utu briew tu ka por em, kan khih ka jingmut, kan kulmar ruh, ba balei ka long kumne. Te ka dang jong, sdang shu dei barit beit. U Blei ruh ong, wat ju ñiewbeiñ ïa itu jingsdang barit. Bad haba ngi sdang barit em, nga tip tang kawei ba ïa phi shaniah U Trai dei, kan heh beit kum long kine ki khun U Trai. Kan roi beit, kan bang beit, bad kan best beit. Te kumta phi ruh na ka por mynta lehse phi shong ne mo phi sngap ïa ka khubor, phi ïaid lyngba ka jingkyrduh, phi ïaid lyngba kata ka poi ka mo ka dei ka aïom ïa kaba phi sngewthuh ba ka duna bha kata ka ïoh ka kot. Nga ngeit skhem ba phi la buh ka jingshaniah ha U Trai. U Trai sa ban ïalam ïa phi. U Trai sa ban pynroi ïa ka jingim jong phi. Khamtam ko ban roi phi. Phi la ngeit ha u te. Phi la sngew, phi la pdiang ïa ka ktien da ka jingtymmen bad da ka jingngeit. Nga ong ïa kata kynmaw. Phin roi ha kaba 30, 60, bad 100 sha. Te nga ngeit skhem U Trai un kyrkhu ïa phi baroh ki nongpeit, kiba ïeit ki jong ngi. Nga ngeit skhem ïa ba kane ka jingïakren sa shisien ha kane ka por mynta. Ngin duwai na ka bynta jong phi, U Trai un ïakyrkhu kumjuh ïa phi, un ai ka met kaba koit kaba khiah. Ngin duwai. Trai Jisu, ha ka por mynta nga duwai kein Trai na ka bynta ki khun ki jong me kiba peit kein Trai ha ka por, ban don ryngkat bad ki kumjuh. Trai hooid, nga ngeit skhem ki la shong bad ki la ap, ki la sngap kein Trai. Nga ngeit skhem kan ktik kan ktah ïa ka dohnud jong ki kein Trai. Kumjuh kein Trai, kumba ki la ïohsngew mynta kein Trai. Wat ai ba kin shu long tang ki nongsngew. Hynrei khamtam eh ki nongleh kein Trai. Haba ki ïohsngew kein Trai Jisu ka ktien, kin ri khop ïa ka, bad haba ki ri kein Trai, na kata ka jingri jong ki bad Trai, kin nang kein Trai ba kumno ban pynwandur, ban saiñdur, ban trei kein Trai nangta, bad ba kin seisoh kein Trai Jisu. Nga duwai ha kane ka por mynta ïa ka jingkyrkhu ka jong me ha ka jingim jong ki kein Trai. Lehse ki ïaid lyngba kein Trai Jisu kata ka ram ka shah, lyngba kine ki bor kein Trai, kine ki jingïashem kein Trai Jisu, kata ka jingkhim ka jingim kein Trai. Ngi da kam kein Trai ha ka por mynta ha ka kyrteng jong me Jisu. Men leh kam ba kein Trai, men ïarap A Trai Jisu ïa kine ki khun ki jong me kein Trai ha ka por mynta. Men leh kam ba kin ïohi ka burom ka jong me kein Trai Jisu. Bad nga ngeit skhem kein Trai ka jingkren kane ka sngi kam long lehnoh ei Trai Jisu, ka long ka jingkyrkhu. Nga ngeit skhem kan dei ïa kine ki khun ki jong me kein Trai Jisu. Bad sha nga kam kynti kein Trai, hooid ki bapang kein Trai, ngi duwai kein Trai, men leh kam ba pynkhiah Trai Jisu ïa ki. Bad Trai, ha kano kano ka lynti bad ka jingïashem ka jong ki kein Trai, men ai bor kein Trai ïa ki, kin ïohi kein Trai ka bor ka jong me. Ngi kam kynti ha ka por mynta ha ka kyrteng Jisu ba ngi ainguh. Amen. Amen. Trai un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun ïa phi ba peit, khublei shibun ïa phi ban kiew, khublei shibun Wanda ïa ka por ka jong phi mo. Trai un kyrkhu ïa phi kumjuh mo. Ngin sa ïakynduh bad phi lang pat ki nongpeit baroh ha kawei pat ka program. Trai un kyrkhu ïa phi, ïaroh Trai. Amen.